Nga sngewpyngngad ïa nga sha kane ka jaka. Balei? U Shan um ju ïalam ne ïa phi? Naduh ba nga dep ïathoh bad u, um ju don por ban ïalam kai ïa nga tang shisien ruh. Lada phi ïathoh bad nga te la best em? Lada ngam ïathoh mynkynmaw ruh, phi la dei lok jong nga em? Hooid, nga la long, tang ba ngam pat long pat permanent jong phi. Ha jingsngew jong nga pat, la dei ma phi te permanent jong nga. U Shan pat shaei phin bret? Haba nga bad u ngi long shiparalok. Ngam treh shuh ïa u. Bad nga la tip ba ngam ïoh jingsuk na u. Ngan ïeit ïa phi kum i lok jong nga. To, nga pdiang ïa kata. Tang ba leh jai jai pat ban ym leh khluit. Ngam tip shuh ngan leh kumno ïa u. Leh kumba ju leh hi kein. Ïa kaban sa wan te yn sa ïa peit pat. Tang ba ngan ïeit ïa u ruh nga sngew kumno. Namar ba phi ruh phi la don da i jong i lok. Haba phi sngew kumta te balei pat phi ïeit ïa nga? Nai ïeit ïa nga, to ngin shu ïa long beit shiparalok. Hooid, nga sngewthuh ïa kata. Tang ba lada nga donkam ei ei te, phi hap em ban ïarap ïa nga? Wat ïa ki briew bym ithuh ruh nga dang kloi ban ïarap. Sa ïa phi lei te, la tip hi em? Hooid, nga sngewthuh ïa kata. To ïa kata ngin leit noh, la miet. Hooid kein, la miet. To ïa noh. Mynta ka miet te, ngan leit submit noh bad phi noh hi kein phi. Peit, ïoh phi shah tharai sniew ha i lok jong phi. Tharai sniew lei. Mynta ka miet te long. Tang ba man